Kublai Phi Baro Shakatup Kubor Jungi Kadan Bosco Media Network. Kimat ki bakong san mentak sngi kilong. Kershan ki MLA Congress ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance. Kentu ka khod ya ka wa mentru ban penrung haka subject environment ya ka wa mentru nalor ban pensange pedot kam plastik. Ai mukadduma ki rangba kasnong Bishnupur pershayu acting aim ka hima million. Ban Yap Laingut banok ka bolero pick up Shalin Khakba Hajar Bongpara Habeta Singh Block Southwest Garo Hills District. Tumantay niya page ki khubor ki bakhambanya. Sangut ki MLA Congress mentakas ngi kilalit ban Kershan ya ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance balalam khmat da ka National People's Party. Kajinglet Kershan jugini ki sangut ki nong mi khmat kalong ban yada yalade bat ban wanra ya ka roy ka par ki constituency jongki. Menteri Rangba u Konrad ke Sang Maru ula priang ngau bahaya kani ka jing Kershan jongki. Habakran hakilat patai khubor ka wena kinong yalam jongka Congress ka kong amperin lengdo kala batai syapang kani ka jinglet Kershan jongki sangut ki MLA Congress ya ka Sorkar. Kani ka jing pentip na kaliang jongka Congress Legislature Party bangi ki sangut ki MLA ngila shim ya ka rai bangin senrop lang bat ke MDA government. Ilaban ong balay ka jak ni Kajak ni kalong mangisan ngot ngin pet iway ya iway ngin ya pet babaro kijing don kam hak ki constituencies ki bapher ki jong isan ngot kinyo bentalem hak kiu hak development ban pet ru ba kini kijing ki jong ni mentala south nem kinum yai beteng endrengin yo jing mentoy lang nakabenta kinong song berko constituency jungi. Nilayo ruban ya grand candidate halor ke border dispute. Nilayo grand candidate syapang ki jingdon kam haki constituencies ki jungi. Nrengin dangyai kendu pat ke MDA government. Bat ngilak men shibun. Bau rangbak menteri jong kaneka jela ke jungi. Ula accept ini kum ke CLP. Bat ngin ya trelang bat ke Sorkar lang ni syakmat. Kirangba ki basngau khia ya ka baha ka miat jongkas nong Bishnupur hasilong kila ai mukadduma persha yu acting aim ka hima melim hapo ka yeng bishar jo ka High Court of Meghalaya halor ka jingbam tre jong u ban itho e ka jingjed ya urang ba snong jo ka Bishnupur bala jed da ka dor bar snong habakran hagila pathai khubor hasilong press club mentakas ngi kirangba jong ka ni ka snong kila ong bakila ya da ka lenti ka badai ban yo no da urang ba snong bathamai bat ki wei kinong kitkam namarba ka sanat jong urang ba snong barim kalakut Henry nakadaw jong ka jingbam tre ban le AA nakalyang acting aim ka hima melim kimban se ban phai khmat no sha ka yeng bishar High Court of Meghalaya tu ngira sha syukur haus yang kipai nong song snong ni burom museum ban ngirang perkan bakanu kanu ka kantin ka bami nak sentur museum kalong ka basisha bar ka bakentang kanu ka bakentang kadan ka bor haka omdei ban yele kai bat ka kalong ka ei ka basnusi bat snul ran ban tip ban ban yo i bo acting sim ka himam liam bat ka jing shisha bat ka jing ketang kamdon jakasyo asu yo ra ya ka hok jong khon urayot na ka benta ka mentoi simen habau sim burom ka ktien ka baulak klei bat burom yeladi kata ka mut burom yeladi na kata ka daw yo i ka jing perta jong babon kisnong ki babon kisnong na ka por ki badawai ka hok ka pen leran pen herdori ka himam liam te nomor ka daw ka arp sautrik jong agas ngila file ya ka case apa high court bar ka high court kadika case ka bakolo item tang hapo December ngila dep ya ka bar hakani ka case ki ulaya jong usim ulaya jong district council ulaya jong acting rang basnong ex rang basnong kila kubur nila na kila approve ya ka dorbar ka jongi hakmat jong unong bishar kila approve ki ong imdan persya ban ai sanat nadi bar unong bishar wong kumno ngirani ka court order jongka ban yong lada fi menjur kumtang ngan close na ikani ka case tu ai ka order kalong ba yong usim wai por haka khat sau tarik December wai sau usim bar wong hapo sau tayo lani 1 month ni sibanai pendep na ikani ka kam pen khoi na ikani ka kam kan dep kam deja Henry nganya thu epi bawat ika hukum de ka court buram hakaduk hat sau tarik January ukrem le ye haduk mentang ngimtip ukrem jubab ye ya kata tedep ta kadang ngi jit ikani ka last option ngala banang ngi launching media ngi nyathu epi ki pai ba bar khoi
Pat kiwi kisnong kitau ki ba dani ki jikendo ki jikendo kom kini ni ai men sim yapi yang be ya ka Kasengkot ya kawa mentru haka jingya lenti jongka halor ban wad ikilat kilenti na kabenta ban ai jingya da ya kawa mentru menta ka kenti kala shim saya ka rai ban pendu pendam no ya ka jing pendon kam plastik da ka ba wer ki nong shong shnong ka sor jowai kumjo ki ba marjan badru ban kentu ya ki DSEO jongki art district ka rilom jantia ban ya trelang ban pendrung ya kawa mentru kum ka wei na ki lenong hapo ka subject environment studies. Kajing shimrai ka khod ya ka wa mentru ban pendam no ya kajing pendan kam plastik de baha kajing la jurep badang shen jongka kalalap ba hak ki sharing kinala badai to chaka wa mentru la sertap da ki plastik ki balabu jingma ya ka wa haki por slap bansawan habakran shakilat pathai khubor u president joka seng u KL Pariat ulaya thu bakila kentu kerpangru ya UDC bon aino ka hukum bakerpang ya ka water resource department badai pet ya kiwa bakan pentrei kamno ne pet no damaka ya ka wa mentdu namar ki skim na ka sarkar pedeng lengba ka ministry of water resource ki bon bha ki bayadei ban penne pen bahaya ka wa ne bajor uslam hab ki ummato I akar yang I baru wan yawi la yawi then ye do thak bo plastic katu ka plastic wan mandade phla ye do thap ise jhap manda thap I jhap pakhat the one slap dapum hai tu na lo khia jhap tan sin chor ro te ne ti daw em ga jing te kata to ka jing long ga jing ngo ki yam ikani te ongi rai tu si tan pendam na I yai pen kami di plastic heju I pon la ukre langi wo deputy commissioner yang West Jaintia district wachiro wa kawi ka committee ka task force committee ka wada form the constitute the governor yang Meghalaya hamus hakmanai April yang snem arja ar phau ka waga government Meghalaya the ong to thola yo pendo pendam no ya ki muna plastic ki penem kam do chisin ta kata to rai do chin gitu kusi ta kawal ar kanite wan to kabanta wo ongi yosnya tho kini khna school ki khandro ki dang lai pure haki school haki 10 plus 2 wa upan psiana ukorpa I ya kan district school education officers ya West Jaintia Hills wa East Jaintia district wa upan psia ya ka wa menteri kam ka chapter nagalanong ha ka subject environment studies Yap lai ngut kinong shong kali kentup ya ka we ka breu ka balasan posnam bad we khulung badang lai snam kerta ki bala yap haba ka we ka bolero pickup truck ka ba shamna la shu ban te lakam kala no shalengkha ka ba hajal bong para ka ba hap hapo ka beta sing block ha Southwest Garo Hills district napreng ki arpulai ngut ki bala shong hakate ka kali bad mensaw khendai ngut lara ya ki Shatura Civil Hospital ban Sha Sumar bayang kapag hari dong tahu ya tahu alam nom sinam kau parang puan Badak itu ki khubor ngilapoi syakabakun tarhadu bangin de syambyang khublai shibun